Sajisian pat parlok ni pedang sobai pi syaka program ka kenta ya mirjimut ka balong ru ka episode ka baar. Bat ni kwa ru ban ai kubre pi baro iwe pe iwe ki blakir shaningi hakani ka episode ki bangidang shudap ban pinmi hakani ki banai ki balalet. Ti sajisian pat ni pedang sobai pi bat ni so komen shi kat dei ba ka Don Bosco Media Network lingba ka program ka kenta ya mirjimut kan wan lami pi menta. Kejinga kran halor ka phang ka kamram kum ka kemie ban kintiau ba banang pen kraw shushu ya kejinga jengki kun hayeng hasam bat ngis ngo kemen shikat dei e ba menta ka singi ngidan hang ne ya arngut kilong kemie ki balano senyang hala ijong hala ki jong ki jingtre ka baki tre ki kitamo ti ngidan hang ne menta ya ikong blandina korba ikong blandina korba ilong iwe ne pren kinong hikai ibala shong thaino bat ikemie jong arngut ki kun bat ilalong ru ime it jong ki sangut ki kun ksiu dei tingi ngo komen bat ngi pedang ngo bhai pi kong shakani ka program ka jongi bat ngi ngo komen ru shikat dei bangi don ru saya iwe pat ilong kemie kata ikong Melinda Marbanyang ibalong ru nursing officer ibade in charge ya ka mau plang CHC nalor ba ilong nursing officer ilong ru kalong kemie ka bakit ya ka jingkit ka bakya yang hasam bat ka kemie jong armut ki kun tingi pedang ngo bhai pi ru shaka program ka jongi ti kapang ka bangiwan ra menta kalong ka kamram kum ka kemie ban kintiau bat banang pen kraw shushu ya ka jinget jengki kun hayeng hasam belengi wan ra ikini ka phang kum makalong hingi jo ong mo ba ukpa ude ukli jong ka yeng kasam lada ukpa ulong ukli jong ka yeng kasam ka kemi pat kalong ka rendang ka bala ban pen pai ya ka kli syakamon bat syakadiang tingis ngo kemen shikat dei bangi dani kini ki arngut hakani ka por ka bamenta ku dei shibun na ka benta ka por ka kodor ka jong pi ti hakabas dang jong ni ka program nga kwa ban pai shapi kong blan habai dei bat kani ka jingkeli habede bagi jingkeli yakni ka phanga bangila bo menta ka singimo ka kamram kum ka kemi ban kentiu bat ban pen kraw shushu e jingit jingki kun hayeng hasam ti pila abanya phaliu jingmut bat ni kendiat ba kumdu ka jingit ka ba pidon kala yarap ban yalam lenti yaki kun jong pi hadu menta Blishbun ya ka Don Bosco Media bat ye Ivanisha Pathaw bat i Melinda Marbanyang Blishbun kani kada kesin benukong na kabenta jonga bandon ha studio te kasngongu ru ya ka Don Bosco Media ka bakli kani kalat lenti kenang baleng ba kani ke studio ila ban pen priang ru ya ka jinget jongi kum ki Kristen Katolik ti menta kat kum ke jingkeli jongi Ivanisha Pathaw kadai shisha ba mangi kum ki kmi Kristen idon kelengkor ke bakhya halor ki khun ki ksil jongi oi namar ba barabor ka sedang hina yen ya ka jinget ka bangi ilayo lengba ki kimi ki pa jongi temen tapat ka dei benta jongi pangin ai pat haki khun bat ki ksil jongi kublai shibun ya katoka ya kitu ki kentian ki bapila keren mo habai dei bakani ka jingkeli ka bangi ngila bu hakamat jongpi ti kendiat ngan pai pade menta she ikong Melinda ti kum pi kum ka wayne pedeng kilong kami mo na lo ka kam ka ba pitre ngitip ban long nurse ti ka kam ka ba e shisha de no ka taban pet si ki khuna yang hasam ti kum no pade pisngo ba kum ka long kami hadu ka no pila ban yalam denti ya ki khun sha ka jingba hapedeng kani ka juk ka ba ki khun samla ki la sha elam bakala haki rong pong jongani ka pertema kubli shibon kong Ivan Shai ka tu jingkeli te haba perkhat Shai ka ni ka juk ba menta ka de ka ba shisha nam ta jungi hamtam manga kum kalong kemi ma ka ba trisha jingai bhana re yeng bat anut ki kun kan thai mang shi ong ba ki kun kan thai ki de ki ksiar ki rupa ba chong ka yeng ka sem te andrei haba wan ha ka ta haba de ba ka ni ka jingkeli pan kalong kum ne nadu bangila punya ikon ma nadu bangila punya ikon ka po jungi ngila IT kentang ho belai ba ublai ondala khai ni ikon lai de kan thai nation rang indeling ba jing ai su pha jung belai te habangila IT ho belai ondangila kharu ngi khara ka basuk ka basan te nadu bangi dangren na nadu bangi sedang ban ra baptisma yaki ikon jungi kembut ngila IT ba yo belai ba belai trai kan ra tu shimti ni ikon jonga mola ide ikitation rang tu shimti ini kunjunga ba menta kasngingin ai baptisma kade kada kashin jong jilong kestan ke baningkong te kum ki kimi ki pangi don kata ka kamram
bangin kentiu ki ken sha jrong mo ha kata ka jing ya lenti ke ba bon ki jing ke bangi lap hendre ling ba ka jing ai bor jong bele ling ba ka jing sa jong me bening jing ki testi ngila ban yala meta ki khun hendre kita ka jing ka wan bet kham tam on da kelas dang ban samlah mo kat no tam ngi da sngo ting so se ha kan ka juk ba meta kham tam ki jing sne la bon den lo kata ba ki de ki khun kan thei ngi se ong ma ba ki khun kan thei ki de ki ba ko do kata ki ba ngi ha ban pikir ba ki hendre le kum no ha ne ha ba manga ngatri se jingai kamot kata ka jing ya dei jong ab ikon dei ka de bandon ka trust na do ba ki sedang ban suthu ka trust hap dei jong ikon ban manga ka keme te nga sha ong ya ki pe khon ma phir phi bon kam la ka kam manga nga bon kam te wat sha ba ka rong pong per thei kan petsne dur ya phi nga don sha jingai hendre nga IT oblei ba haba piang ki ti ki basbun jong konrad hi ken betilenti but kiar khon na ki lok ki basneu ma teng ngimla ban khain ba baharo ki break basneu ba ngimla ban ong ba baharo ki break ba ha hendre ngi haban husiar mo ngi haban ban husiar kata ka keren ka khana but da ka ba ngi le kum ta ngi haban ban long ke baya jante ba ki khon ban ya jan ki khon khana ba ki khon kin long free frank kan yang ki me ki pa tengah thai kata hi ka de ka we na kila bangin kin te ki khon bakin yai ne ru ha ka jinget ka ba maki kila don te ka jubab ka bas ngoten nat chisha na du dang le si na du kuma piong na du dang dan ha ka po pila IT ho blame mo ki khun but na ka benta ki ba pet yangi ha ka ni ka program ka trust ka bangi ong ha ka tin nong we mo la ni kata ka jing shania ka ba pidon kam de tang ka jing shania ka ba pishania ki khun hande nga tharai pishania ya ka jing hikai ka ba pila a ya ki ru dei ba kum nu kin bot renti te ngoten nat shikat de ya ka jubab jong pi te ngan phai byang man ta pa de sa sha ikong blan ki jing hikai ki ba kumno ka ba pi a ya la ki jong ki khun le se men ta ya la ki xiu ki balas dang ban samla mo ki bala ya rap shisha ban te ya ka jing em kristan jong ki ka ba man la ka sngi to ka ban kong hi te ka dei kata kong bai ong ikong Melinda ka dei ka jing duai idei ban hikai ki khun bakin duai na du bakidang klung kalong ka bas ngotenat ban tip bat yo iru ya kilong keme jongi kilong keme katolik jongi ki ju hikai ki khon na du badang red na du bagi tang shu yo prabnai khandai nai kila pen hikai ya kadak kading pna bat nang taru ki kedo ki ong hang lu jisu khon udon ta ki pen iru ya kador jong jisu ya kador jong Maria bat mo ya gadur jong ka jing sa na pna jisu bat kum ta ter tienda kilayo kum tu arsne me ye ngi penika ye ki ban ai ki tu ki jing duai balengkot mo ngi don la ka jong ka buit baro kilong kemi ki don la ka jong ka buit ka bor ban hikai te ke ai ka ba mangi ngi ju hikai hayeng kalong kum ne isu ong khon kublai sibun jisu na ka benta ka bam ka ba pi ai yang man la ka sni pen koi pen khia yang bat pen long bat sngi hadu ban da he na thrai kata ka di ka we na ka ai ka ba mangi ki kemi ngila ban ai nomor kambun sien ki khun ki don hirengkat bat ngi ka kemi pa ba pliu le be belamo ban yo ka kamai ka ji nang taru ngi dei ban hikai ki nda kila he lasan kum tu kila poi ki kelas 1 ngi hikai sagi jing duai kum ku pa jungi kublai ku Maria ngi aingu emi kublai mo te nang taru ngi de bandon ru ka jing duai miet la kum nu mar ka juk menta ban yo ya ki khun ban penduai ha ka por mestep kalong ka kham mar baro ki le lagi jong ki kelas ki le lagi jong ki don la ka jong ka program mo te la kum nu ha ka por ba men miet ngi yo ya don lang nang ta men miet pat ru ide ban ya don lang ban duai ka jing duai miet ha ka tu ka jing duai miet ki men ki bal anang ban pule ngi ai ban pule ya ka ktien jong ublei mo si dekat ka baka idon kam nang taru ka shong ha ka jing hikai jungi kumnu ban duai ru ya ka tu ka sam khandai phuwei nang ta ka jing duai ru ya josat khoi mang idon kam ma te ka de ka ta hinga tharai nomor ba kumbai ong ikong Melinda ka jing shania jungi ki khun hoi ka de te ka ba kabut hadin ka jing shania jungi pan ya ki khun kabut ru ka ta ka jing hikai kum ki kemi kristan
banang ya kijing duai. Lemar habakinang ya kijing duai. Kitip syuaban lek sekolah kumno bikin duai mah. Dalawan kumno bikin aingu yo blay. Tengah ngasngau baka dai ka babah kain melek kumta. Di kublai shibun kong na kabenta kitu ki mat ki bapila sei mo ban parya halor jengi hakani kapor kadai shisha ko ong mapi ba nadu pa kidang rit nilahi ni hab ban hikai ki dia bikin doi le sila de kim patla ban doi ke jing doi ka bangi ki bala he la san ni doi handai ko mapi ong ba ke jing doi ke bapi alam le si hakapor ba ki khun ki jong pi ba ki khun je ki bapet hakani kapor kidang don tang sisnem al snem doi la ban pen ong mo kublai shibun jisu ya ka bam ka bangiyo ya ka jing ko jing kya ngatre kan ke basau tenat but le si ka kan long ru ka jing hikai ki bapet ba kumnu sa sisien kam tam hakani ka juk ka bamenta ka juk ba ka jing ya bun kam ka bangi ong mo borok-borok angi be la ka kam le si ita ijing ong kublai shibun jisu na do anut inum shim hi ya kapor ti ngatrai kani kanong ka jingi kairu na kabenta ki parlok jingi ki bapet ya kani ka program ka kenta ya mirjingmut tingan pai biang menta sya ikong Melinda mo kumbangi i menta ba kani ka juk ka babon ba ki jing ki jing le kam tam ka jing bun jong ki kena samla le sina do ki barit ru ngila jio i hakirin san baper jong kini ki media mo ba ki don ki kena le si ki betang tang shipo kat al snem ru kila ngop how drugs kila ngop hakini ki jing di bat kila kirni ru bat ka bala penlong kam kata ati tangye ki kam tam pilih kum ka brio ka badan hakani ka kot ka kya mo le si pio i ba du kat no ka kata ti ngio i ba du kat no ka kata om tangye ka kot ka kya jongki om tangye ka yang ka saman re ke em lang sa lang hi barok ko we mo ti ke ai tre ka kamram kum ka kemie bat le si kum ko we na preng ki kum ko we na preng ka nong tre hapo jong ka tanat ka kot ka kya hende ngan ban ba kum ka long kemie ti ke ai ka senjam le si ka ba pila ban shim ni pila ban ai jingmut bat parialam shikinong pe ki jongi ba ngin le kum no na ka benta ban nganum ong ban pendu jat ka long ka ba ba ban pendu jat hende kum no ngin le ban penduna no ken yiki le si la dangi don menta shi spangut ki bedi ngin penduna no kendet da ka bangi de ki senjam ka bangi shim hayeng mo kum ka kemela ne kum ki kemi ki pa kublai shibun biang ya kutu jingkeli ka ba sutanan te ho ngimla hi banlen mo ada kat ha bangi page ki masen on ya ka YouTube ngi ibet ba sha kem hangta dei ki kena ki di drugs ki di kiat ki shot dei te ka ni hi ka dei ka balong ka dei ka jingele ka ba jinjar si sha ka ni ka cuk ka pamenta kham tam ngi bran khon samla ka long sha ka jing se ngi ki me ki pa na ma bele ling ba ka jing don jing ni ki drugs ma men shwa ba ngakan ma po bangi dang kena bangi ngi se bana ba shi ki state dai ki se bana sha ta chok yo kem kum ta shene yo kem ta handai menta pa de teng i pelen ma ki kena ki ba khat sa khat san snem ki la ngop te ka ne ngimla ban ka no ki me ki pa na mar num don i we ri ki me ba kwa ba ki khon ki yai ba kala dai nem handai ka ban kong ka dai na do ba ki sedang ban bangin pelait te ki la se ki la poi kelas 7 kelas 8 la pelait no de ki kham tam bagi bahasa ajan te kata ka sing pelait jengi ngi de ban ku manga se ong ki khon ma ngan te ba dok sai ko rifina ka jat se e filet na ma bele ngimla te ban bodde ni ki handai ka ban kong ka de ka jing ai pisa ma ka jing ai pisa menta ki khon ki pan pisa ai pisa se mi shispa pinle yu khon oh ngadon kam ita to ngi trust ndai ondala wan siben ngi hap kli kan peni tai jing thet mene ki peni ni kim peni tai jing thet te tok la peni le se kat bangi dang ai kat pa kata ka jing demand ki katang increase te handa ke ba haba ki la sedang ban pan san spa tingka hang ta ngi de ban Allah ngi de ban ong ade ka ka la yai baklah ngi de ban kli pin thet yu khon te ong ngin thet jing bam yu ngi hab ban kli ma bat ngim de hiru ban apisai ki khon khna school kham tam ki khna school san spa tingka la da phila ban ai shi pho tingka kala biang palat bakin thet jing ban nam bleng apun song tifin bat hala dang i pet menta kadai sisa ka jing im ga ba ngimat sibun ki jing mo kum ki no hikai school menin ngatang don program be no hikai school mo ki ong ba menta ki khna ki la pher ba te hakata ka jing pher ngim te ba kan rukom la se teng mo mangi ki me gi sha kan no mo na ki ong ba ma phi te bam nang dai hendai nga ong yakini ki bapet yakini ka program jing mentaru ngi de ban sim ka jing kit khle mo ngi de ban sim ka jing kit khle na mar belai habaki khon jingi ki sedang ban ya kin riang kan kadan be kada kasin ngi punte ki khandai benai hakpo tela da ki sedang ban persang ban penbe ingin dai ngi itho be tang na ka reaction jengki te si sen mangil i ka reaction jengi ngi de ban kili dia ayu shubo menta example kum ki ba ngap how drugs ma kata ka de ki experience ngi mangilap bun ki khna ma ba ki wan shapo ka center jengi
te ki kena am habaki kini ki badi drugs ne ki de ki balului hakan ko rukam ki lui bah ki hok bah te ke cinga don lang ba ki perlok kan bangi kot ki peer pressure ma ki to ba ting ki use te ki tu ki balului ki use ki tu ki balului te mangi menta kum ki long keme hamtam ki khon jongi ki de ki kristan de ki khon kristan jongi ni haban persang be kala ka ya be ki de ban kera redam na ka cingi ya perlong na ka cing ja sini satai mo anda kila wai school ngim syak ngi de ban strict iki ba kim de ban ya klumarte sini satai ban pendut por ba ki perlok sya surok salinti sengken handai ladangi persang ban strict iki ka torukom de ban strict too much ma ban da perking dok ta handai de ban tip de sibuk ko mangamo example nga ngala don checking tre ngala tip ba ikon jonga arsitek la wai school kemo ngade ban call te siye la wan nem parwan kemo ngi haban follow up te iki ngi pelaj iki tang bangi haban pej pada ngi haban budde iki te kania ka cingker ni a jong cing di kan haken ka juk manta om baka pensneu tai ka yeng kesem handai pipet ko mangi mentang ngim la su te ban bo tiar kendiat wa po plau yeng mo nama bele ngi tang su bakla la ke masam step ndon show kemat kalong kala pentut te ya ka imlang ka salang lolo ka taru ka cingmut cepakat ki kena kala kata si sado ta nama bele ka cing im jongki am ha ba kala kani kini cing di de ka cing im cuki kalong ba tang bakin yo bandi tang shula dan kajing khawai kumni kan taimo kila kamen nama blek kin yo shong parlok te bakin yo ban ya kersum ya kajing di kam shong ta kajing di drugs ni kum kajing di kian ma to kajing di drugs lagi ban not he do ta ban shong hakmat de kum kajing di kian mata ki kana tang shudan ino party barit mo birthday party wedding kamut la dei kajing di kian te kane kum ngi kum ki me ki bangi kwa si sab ki konjungi kin kala ni ban ete ki ngi haban kata ka cingi jongi dai ka penlong yaki bakin chan cingi habaki kon ki chan ki kimi ki pa ngi duai lang kombong ikong mo i miss jonga haba si sen mengila duai lang kamut ngila pleu lang te to ngila pan bol te na ubelai ba belai to ai bor ikon jonga bakin he kan san ka cing tip de tip belai to ai bor ki ba habaki ya kal ti sengken kin lai ka cing ma cing sound dai kata ka mo ka cing duai lang bat kata ka cing ai timon jongi haki kon baki de ban le ek ba hatam kanang ba kan wanra ya ka suka sanjaki hi ba ya ka pateng ka bansan ban ba khamta mengi ki me ki pa bangin long sa ta ki me ki pa ki bas ngopo supeng aba ki konjungi ki la na ki jing sneu ngathai ka tahi kong iba ka de ka jubab ma nam ta ka jing ki jongpi sangoten nat shisha ka jubab ka jongpi ba ngai scam ru ba kuma pi ong menemo ni hawa ni ai ka pisal le sila de ki kun ki pan hendre ngi de ki wan phai she ngi kli ru ki la thiet ne em ka tu ka long ka ek ba sotan amar ngi yo i ba ka ni ka juk ba menta ki babun ki kimi ki pa ki shim ba ka jing ai pisai ki kun na ne ka jing pen biang kat ka ek ba ki kun ki kwa kala de ka jing ien hendre ki kun mon na lo ka ta ki don kamru e ka por jong ki kimi ki pa khamtam e jong ka kami na ma ka kami ka de ka we ka nang yalam den timo ka ban yalam ki kun sha ka jing bhala da ka kami ka ya bakala ngi tip shai ba ki kun ru kin bakala te ngas ngo hun ya kata jubab ka jong pi bang ngai scam ru ba ki parlok ki be pe ngi ka ni ka por pin ya shim le me ki jing mut ka ba ki ni ki panelist jingi ki la ai ka ni ka sngi te ngan phai biang manta pa de she i kong blan ngi yo i ba menta mo ha ka ni ka juk ka ba menta ba bud ki kena samla nadu ki le sidam de ki samla nadu ki ha ba ru ki la ki le si shaban bam ru ki mi ki pa ki haban penyaj ba ko ke yeng ban be thong ki bekin bam na de kim bam bang he khun pe di ni i cartoon ne pe de ni i tai tang man pen bam jai ki te ngila pen long ka jing million de ki ki khlong ba ki nom bam jala de ki mi pe cartoon ne de ki mi pe ye ke ba ki pen i ha po tv ne ha po youtube ma te kumnu pat threng na kata kala long ka jing million te kumnu pa dingin le ban pen million ni ki khun la ne ban besu ha ki khun ba ka jinget ke de ban long kum kata ka routine ka bangi de ngi de ban pen e-tailing ba ki kaman ka sngi le se kala ban long ling ba ki jing dwai na mangi imenta ki bubun ki long yeng kim dwai lang shu de wat teng ban dwai ru la ya bam lang hani tul anang dwai we la anang bam kuma na makajuk babon kambong tike ai thrai ka ba pi ka ba le se ki ek jing kai ki jat jing doi ki ba habalang jing ki don kum ki no ki jat jing doi le se ki ban te asong kanya kita ye ki kun bakin penlong ye ka tu ka ya jing doi jing ki le se kum ka kam ndi shutang kum ka kam ram ne ki ai ka ba ki dei bite ban le bala kim le ki nim suk ka men sim man thia ro men met ma te halor kata ka kham e khandiat mo hnrei kat kum ka jing syam jonga mo buon ro ki long kemi ki basyam nga tharai ko mangahi kata ka long kumne haba ki khun ki dangren ho kadai ki jinglong jong ki namar ba kham tam ki khun sinrang mo ki ba khyak krap ki mar re sharum saneng ban duk bam ni habut mangi ki nong ai jing bam ki
Iha buat balai na marba kim tre te ban song si jaka. Te ha kata kapor jong ki khon jong i te empat dadon ka mobile mo. Te ki sumare sabar ni hak buat tang bikin bam mo. Tang bikin bam. Te ngatharai ka tu kam long ka basni. Hendrai kum gani ka jing duai bam jalang. Step shisha ngimlam. Hendrai men miet te kambun sin ngilap. But habang ya don saw sangut ngatharai ka kamram jong i ki kimihi ni de ban kontrol ki khon ba ki num kenrup si sendon ya ka bam. But ngin ong ya ki up in ya duai shwa. Te bat ya kata ngayo i hari yang jongangam ong bangaso klo remo da ka jing yo jing hikai na ime pa jongi ngarung ai ka jo ka jing hikai ya ki khun bat ki ksiru te haduk menta te ngai ki le menta oi bat ki buat kan namar ba kumbang ong menemo ban bat ya ki ban duai ka jing duai step te ngimla imla tu wat la kataru isu ai ki khun ka jingmut bakin duai da ka tin la jong ba khnang bakin light na ginu jing ma hoi mangi kum ka kimi ngi duai bakin light na ginu jing ma na ki paralok basnio mo bakin le school kham tam de kla poi 4 5 6 hadu ten kalong sisha ka jing ma ka bakra kum bai ong ikong melinda te ka wei pat ngesngo kum balada ngi ki kimi ki pahi penbun kami ki khun kum ha ka jing la ka football lani kum ha ka jing ruai mo nomor kiksi jonga don gue kiksi postunat balai football tungi ai kalat nak tabat ka kren ya pek pun buat nombi ya ki paralok lada ki ai jing di ong ba lele ngasadi nampak siang buat kata ka diga buit jongi ki kimi kan nomor balai teng ilam ba ki khun ki basida kumbai ong ikong melinda kita kita hok sisa kita yo ya ka drugs mar balai dak la thai la kai ki wan phia ki wan ki pan na ki paralok te ki paralok pa ki dok ni kenyo ki bala amalien ne ka tu jinglin ki ai kenyo tu te ki bapli kan rat ki ngan de na kata ka jing yo i bat ka jing syam jing yo asngo te ngi ki khon ni de ban ong tak ni de ban hikai ki khon kumno bakin kiar na ki paralok ha bakile le ka haki beli wat syaka jing hikai jing ruai haki kambalang ru mlak bandu mo mlak bandu tena kata kadau ka jing duai tengah sengau kumba kadai ka jing ai bor bagar pang jok blai kai bat shwa bakin le cha school ni shwa bakin le chano chano ni ju hikai ki khun bakin le banduai daka tin la jong hakasta shu jong badon kitam jisu ba jong maria banduai banong kublai shibun jisu maria ker dayanga habangan le jing le imta school tin tharai kata kalong ko babha lada kalong ko babha to yashim lamo ha ti na ka benta ki parlok jongi ki bapet ya kani ka program ki jongi nga pilayo sngo menta na ikong plan mo be ong ba wat lamin step dan por de benya dwai lang hendre at least haka shisin haka shisngi te kom ka yeng ka sem ngi de hi benya dwai lang khnang ba hak ling ladang imla abane peliu jingmul ladang imla abane slok ru haki babun ki phang hendre ka jingdwai kalong ko wei ka bate song mo yengi kumshi yeng shisam kublei shibun nganget scam baki bapet yengi hakani ka poru pilayo jing hikai te ngan phai bang pat de menta shi kong melin kum ka jing sngo jong phi ke ka kamram ka ba lani ke hadu ka nu phi i ba kata ka rensan jeng ki social media kaya rap bante ye ki jinget jeng ki khun hayeng hasam boleh sibun kong iba ani pikli jingkli yang aku tenat syadai mentala dangi pet nyam baru ki bangi lek kan kadon baik ka cimentoy ka cingduk cimentoy dai te baru ngi ong ba ka cing sneu hi ka den ka social media ma hendai hanga hi maroi ngam lap ka de ka basneu nama bele ngi penon kam ya ka nem ta ka cing bah ma ngi pet ya ki jing ruai ma shubo ko mentang smat te ban pe jing ruan ma ikon jonga iwe di barwai ma te ngi pet be ya tu ki social media ki ba ruai te ki shubo itu ikon jonga ila jet te ka wi kan ruai te ngi pet be ka tu ruai kum no ka ruai kum no ka mo ka sedang kum ka jing im jongka ka long kum no ka struggle kum no te kum ka ta kam de ka ba sneu ka de ka ba phan de handai ka dong pa ya pi belai ba ki ngi syak no be ba ka social media na ba belai ngi pendek kam bakla kan kam tam makan dia kejuk mentah kata isi cakap cingele ka ba ngin ong kumno
ngila sya lin shop teh hakan dia ka social media nama ki kena samla man ta kim nang kai ban penot kam lada pipet iki kena mo menshwa ka pop ngidang school mengi ki bayo ti kelas ki dei bapang ne ki dei bapang handai mentapan majority ki dei bapang lot nama belai ki la ong ye me pa ngan ti an ma kan da beje ti ki me pa la kemen nama ki kon ki ti keluar handai hang to pada ada pipet yaki kam tam hakini kejuk menta bangi la ngos standard dei ni ala ke chong kamera ngathai ka tur ka dei ka wei ki minus point ki ba penlong ki kon ba ki la long free ten ki la sisem ki la rung kamera la jong kamut ki ala ka pa ki mon ne te ki pe film ki ba kam akoru nak ta kada ngi bon ki ni ki jingsne menta bele ka dei ba ki pe ki nyata ki use dia ka social media naka negative point mana ka negative point te menta ki reels ki kena mo has rot kim ju salia show ban le reels te ndai ka to ka chi chat ri wa chong ki pan kam lei na ma ki la ba public te kemut ki riam bah ki riam met dai ndai ki don bade ki bele reels ha kam rathia te kalong ka ki jing sne na ma bele ka riam ka be chong ki plus to ingin daya bunia ka ta na ma bele ngi layo ite kemut ki le reels sang to andala teng la plat sabar ki ki pas yo i dia ngato pada kikime kikpa ko manga ngam chu lo ngam encourage te ki kon makin le reels handai teng pada na mabele bela sha influence pla dak ka social media ki le kan hang ta kamera ba marwai ma te habala i pada shubo menta ki la dan ba phone ngi ani pi bele ti kon chu fi kan to ngi pe ngi i kan te kamut kum ka to ka long ka jing le ra ngi kikime kikpa ban kong de ne nang ta de kum ki kon ko stand mo kum ki konstan ngi dei ban hikaya ki bekin le reels ya katin bulai ada ki la ban le reels ya katin bulai ndai ka to ka jing mut jing perkhat jing ki ka khoite shubo banta ki le kum i action song mo ji God's love kum ki tu ki ruai mo kum ki le reels sang to te ka ka to ka teu ki tu ki bapet ki ong ani tenan i jing ruai mo teng i pe ki tu ki jing ruai bible mo ki jing shart ki action song se kamot ka pen kendek ti ki kena ru ki kini kena samla ki badang sedang mo ban ke ban san ki ong ani tenat ba tu jing shart ten na ki la paisa school teng ki plan ke pra kena ba menin ngap ki ka reels em tenat ba te ki shart pang kumno uji su kur mo yang i kumno ngi praise and worship te ya mo ya ka jing kur jong boleh te kamot kata ka penlong ki bakin kin sotunat ki ta social media nang taru menta habangi nang ban sim ta social media la rang kren ka positive point ma gidan ki kena ki ba lingba ka social media ki yok kam yo jam lene kinang ban shen kinang ban teu kinang ban than kinang ban teling ba ka tu ka sap chung ki nei gidan ki bre ki bala kan teu shai ka yok ko chung ki ru hendai don pada ki bre halo le ba ka tar gidan pada ki negative dem ki baben mo kata ka doi ka de ka jinglong bre hi ngimla ban ki gidan la da file ba ka nuru kin don ni ke bayar ro bat kin don ni ke baben te ka e ka bangi haban encourage ki ko chung ki de belong confident ka ya ka e ka bakile lada ki sngo ba ka to ka jingle chuki ka de ka ba pha ka ban ke teu ka ya ka jing im jong ki hismet ka mun encourage ki lada ngi sngo ba ki khon jingi ki le ke ba ki long discourage pun ban ka mun haban hikaya ki ba ki de ban stop shi sundan de ha ka ba de ba kan social media shang o teng ki me ki pa mo ngi mton porsho ina ma belen dala wana jing treng la ipon kam ki phone ne ngi la pe ki status jong no mo ngi la pe Facebook ngi la pe ki Instagram ngi la pe ki jing chat ngi kan thangi pe ki riam ki be ma ka mut ngi porang to klem phidai ma klem yo jing mutai ngachi je pakhat la ha chaka bangin pe kai tu kiriam ki bachi kan tandai la danga shong be khon man pakra kot la de ban hekai ni amiki nei kala wanda ka waite ka jing change dengan oi phi kan ni ka social media hi ka don arbanta la dang nang ban sim ya ka de ka jing yar mentoi la dang nang ban sim ya ka de ka jing jot ma de ngin don ka man batai ka jing jot kum no la jot bon ki khana samna jing ka jot ling ba ka social media bon ki ji akum menta ki shong kha khana mo ka jing shong kha khana ru teng ki pa kim chu expect ba ki khon ki tip ki ba kim pat de te ban tip le na bala bale kila pet plat te ki film kila pet plat kila use plat ki mobile phone ki YouTube te na ta kada ki pelong ki ba ki kwa ban experience ma ki kwa ban experience ta kada ko shong kha khana man ta ka bon pha bale ki khana khat lai kha sam kim tip ki ja you handai na ma ki kwa ban experience and then ka ban ra pada kecing babe kan hade kum kecing yok khun khna mo kecing shong kha khna te nga thai kata hi bang yak le social media ngi de ban hikai ki ba ki de ban use ki de ban pedon kam de ban oi ki em ki de ban pedon kam tang bang de ban ngi ki mik pang de ban bodde ki pej ayu te nga thai kata hi kong ba
so tenat shisha namar ba kumba pi ong menemo ka social media kam kadi shisha ka social media kam de kerensan ka basniu ka shong tang hangi kum no bangin pendan kam nang ta kumba pi ong ba ka ai kam ngasngo kasngo ya hap hayang aru ko social media kadi ko we bangala yo bun ki program mo ban le let's say ki ba kentiu am tang ngah de ki ba ai ru kindet kin sot mo i jing yo hang ni hang tai nang ta pi ong ru ba menepi mention ru pi ong bangi de yakini ki Yiki reels ke iki bangi le mo ba la dangi le iki reels kumno kumba let's say ngin pin iki reels sabai de bikinu kinu kitu khat na ka bible nga laju sheme kata hapo Instagram nga follow ye we ya arngut ki reuniam ki ba paw ha po social media mo let's say den ki porting teng ki bang nga that ban plate ya ka bible ban puli ki don ki por ha ka jinglong brio nga shile kumno nga let nya Instagram nga pet ya ka ba Father Jeffrey iju share kamat bakong san nani kimat bangi di ban pusan mentakas ngi kilong kini na ka sam ka bakata lani na kalenong ka bakata kom ta ter not bakom juru na ka Facebook page jong Father Emmanuel but ngi sngot na le ba mentangi don ru hang ni Father Michael Makrimo ibalawan ra kadan ko way ka group ha po Facebook ha ka ba iju ai kimat pusan ki ba man la kas ngi ha ka tien khasi tela dangi that le si ban puli ha bible ru ngi la ban pet na tu na manalor ki kintien ke ba ai na ka bible ai ru ikimat pusan te ka kaya rap ha kas kata ka digling baki social media te ka de ka mo ang pi ka shong tang ha ka jing nang jong ban pendan kam te ki parlok ki ba pet yangi ngo ba ya pendan kam hok ka social media bat ong ba ka social media ka de ka bas niu de ka shong tang ha nga bat happy kum no bangin pendan kam te ngi la jan poy artat sha ka bakut ka porok la nang ya ki te ki jinga peliur kilong bas ngo tenat de Tikin diat kan syukeli bat ngakwa pi pinjubab lingkot le sini jingkeli mo kan ke jingkeli kan nya ka bentajong pi ke ke jing namar ngi yo i bat ngitip hang ni bro arngut ngi ki student jong pi mo nadu ikaw melenda du mangarang ila sha hikai happy hapo Secret Heart Girls hakis ni kis nem ngi ban kan ke jingkeli ngatrai kaya hap hai pi na pila yok pila kan du bon ki kana ha ka jing em jong pi ki ba pi kai wat la pidang isam la kum ni kum ba filong menta ndai pila hikai bon ki kana tinga syukwa ban keli pi ki kita ki jing ki ba pisham kum kalong kami ba kum juru kum kanong hikai ha ki por ha school mo ha ka ba pi hikai ki khana khamtam ba pinyalami ki shakalenti jong ka jing bha Lisbon Ibanisha ha ka por ba ngadang hikai ka perthai kadang sida ta khul kampat long ka ba kum ba menta ka ka ba gi ni ai ki khna kham tam ha ka por ngi kai nyam mo ha ka period ka man kong te ki khna ki pe ki sngap ha but kata ka penhun yang ni kino hikai mo ha ba ngi kli jing keliru ki jubab be te katu ka ba nga hikai ha ki lai phu sau snam ngas muhun shisha ngamdon ka wei ka snam ru ka ba nga ba bi namar ba ki khna ki dang hok ki dang sida hoi ki don ki khna ru ki ba runar tang ba ka jing runar jong ki pat kamlong kum ka jing runar ha ni ka juk menta mo ka pher bak lebak ten rei mo ha ka tu ka por kum bang ong e phi ka long ka ba kham suk shisha kam da don ka jing tingin pai menta khliat chapang ka juk ka menta mo namar ha ki khon jongi ni dang biang kata ke ber khai haba ki le ka jing runa jongki ka long tang ba ki jai tu khra kon nang ta kim sngap bhai ki no hikai mo mdu pun kita nrei ha ka juk mata ki ksiu pat ki la kham star ki la kham yo bun ki ai mo ki la kham don ko ong ni kong melenda kini ki mobile kini ki ber khoi kini ki media ba pher te ka sham jing ya shisha ten rei kat kum kata ka jing lap jonga hi simen kalong ba kumbai ong mane kong melinda ni de ban ai kata ka jing shania ki khun mo habang hikai ki pek khun menta snobha ni ai phi ka mobile mdei ba pin pek film ring ai phi tang ba pin le ki tu ki lesson mo namar ka tu ka don ka group hoi baki kwa pan pas hinu lesson ki pas leng ba ka tu ka group tu ong le be tang ka tu leng ba ka WhatsApp te ka we ka ba kham kong san ha ka jing sham jong a shimat hi mas ngau kum ba ka bro khoi ka long ka ba sup la da mangi ki kme
Ni hikai ki khona du bakirang red bakin duai te barabor. Marka jing duai ka de ka steba. Ka baker ka badai ngi. Bat haba ki le bakla ki ong ni ngla kum bakla. Ong tom lei khona ba pi bakla kam ju lei tambah persang. Nama nang nis kemat ba pinam bakla. Bat ru ngi de ban ai kata ka jing hikai ka bakhandiat mo. Ban ai sibun kinum sngam. Kinum sngam. Mar balai ini mi jungi kran ka jo. Rei ngasyam ba ka benta ka ba bae ban batai ban hikai niam ko ang ikong mo. Te ka dei ha ka por ba ni duai mi. Haba ukhun na ni khun siu ki puli ya ka khot jong ka gospel. Kat ba mangi layo ka tu ji hikai na ka balang in ai khandiat. Si sentence a sentence mo. Ya ka tu ka tin jong ka Bible. Te ngasngo kumba ngai kumba ka yarap tu Erap bahaya ki. But ndak kilale jengle do kumang ong biang menemo. Ba ide ban hikai ki bakin duai berapa. Maka jing duai kalong ka stay ka bayadai ki na kinu jing ma jong ka met bat mesin. Di nakabenta ki kami ki kapa ki bapet ya kani ka program ki jongi komba ikong blan ila dep ban ong mo ba ka jing duai ki di ka stay. Ya da nakabenta jong ki kun ki kti hayeng hasem bat kumjo syabaru. Kajing duai ka deru kajing kieng ka bapenya so engi bat ublay mo nama habangi duai kemut ngia keren bat ublay kum bangia keren bat laki kimi ki pahala yeng dei te kublay shubun te ngadan kan kajing kli ka ba khatdu na ka benta ikong melenda na marka por kanang ya ngi kwa hi banang penjrong hande ka por kam sha engi mo te ngasukwa ban kali pi pade na mangi yo i menta bakini ki khenna ki let's say haki kamra jogi ba pher ki bu ki dor jogi nong rai ki nong shat ki nong ile ada sling bat kom ta ta na ki shem ki kum de ki role model mo te pisngo kum no hato ngimla mo hakani ka jog bamenta ba ki kimi ki paru ki di banlong ki role model na ka benta ki kun kham tam ka kami piso kum no halor kata Kubli shibon kong iba ka de ka basong tanat ba kata ka cingkeli nama bale ngale shisha kum ta mo example shoya le de mo men shwakan kwa ba banyak kali Akwa bah bananya kali tiang lek kamno ngasya simte ka tuan po magazine em sidon em tu kali ngata kan hapo kecap tiate kadon kwe ka kodrej ngata kumot man banga khendai ngapet ya kata ba hakwe singan sanya kali te kumot kata ka dream dai ba kata ka dream pa nama balai la long so much passion about that te kumot ngilong shisha te mentai ki khon pade na mangikwa bakin barba kin chan shop balai te kadon ka divine mercy kan Haka cakap bang ngobo ya kata kali ngambo syo kata tak adu divine mercy. Te kamot teng haka jinglong breu ma jinglong keme ngibon kamte ki khon kelang ong mi. Toi dwai thia no ngin le no. Tingi miyo te ban sandan ki ban thia lang teng dak la thia ki khon ha pen biang ki chati fin ma ban song tiffin next day teng ya song hap ot pa ki chur ki ma. Te ki khon kela wan do ngi kela le thia no teng o ya ki pet kan ma pha te de rul ma le jong phi sho ba phin thep te ban ta te ba phin yo thia suk ma. Te ka wai ru kadon kadul jonga kan hang ta. Kadon kadul jonga ma ngong pet nyaman sha ngasai bo kata te piru menta pe pi ben pet jangan nama bele ngakwa ba pi pinde ka perlok ba cantam jonga ma kijing ka ba fi dan em pimna banya tho no la da fi tho ke perlok kin benya fi la da ki tho perlok kin bisni fi hende pi tho yo te divine mercy ba pi tho ngaka keme ngala ban yo ban ai kita kicing kam jong pi bat ke kicing ka ba pi dan ngala ban rap benya pi la da mangangam la banya rap mangai ngan wat jing rap kan ki ba halor mal ese ni ki padan na ki no hikai haskul da ka kam haskul ngawat jing rap na ki no hikai te ngasngo ba mangi shoi la ding de ban long role model kan mangi ki mel da mangam tanga ya lenti ka bakalan ma te ki kon kum kin ya be te kamot mangi ki kime ngide ban ya lenti ka babet bat karyam ka bet nengkong ma la da manga ka kime ngariam mo chukum ba shu ono ngiriam long khem bakor te kum ngan sedang ki kon ka ba kin riam don akor kata ka de ka wei te la da manga ngariam don akor la da ki kon ki riam klem akor ngala te ban pensa nga ki ba shibo mentang mo beli ngmane ma ngala sem ki kon kla sei ki sapti ma ki ba le sei ki ba da internet te ban de chimane te ngom beli kon pi pong kato kam de ba pin pong chimane mo ki la ko ngo beli ki iya nga bangar ariam te kum ne te kamut ki le
kilit pong dak kawai te hadela da teng pada mo ngde bangen pe yanu no ha kan ka juk menta mo kikime ki khon ngi tho sho kinu kikime nu khon mo na ma beleng la iram ko jo la le manene ngi parti ne kata ka de tengi kum kikime kristan kanuksa ka babahi ka de mangi la de ngis de basang na yeng la jong te ada manga ka keme nga kwa ki khon ken long ken don akwa ra kan ti yang kemut manga hi la de ngade ban sedang dia nga thai ka tahi ka de ka ba penong ki khon te ba ken le ran te ba ken le ke ka ba palat pot mo ken le ran na ma bele mangi ngimde te ki kime ki pa ki ba kumta te kemut kin ngai te la ka jinga jongki pada ngisuk mangi hi ngisuk men sem hi mingi bai dangi le she ru kam sem ni kasuk ba ngi tips kan ba ki khon kin ya bet ma ho ya kata ka long khana kin doni kita ki jingle runar ne hantai tang ba anda ki la le runar ru ngim jude pate ban kacuk mentam de shote ban mai pala de ki ho deng tu de ban ai bet ngata nga ai deng ba edu mentaru udeng te udon bet tang ba ngi de ban mai ki si pang pat ngi de ban pen i kan belai khot ngi bai phi kumnen mangim kwate phi ba phin ngom ne ni kwai phi ba phin bet na ta da ngi shoi phi mde bang isi ngi le ngim chu kwai phin pen subha ban pen sosi na ma belai ngi la pun te khna banai phi ngi la ki cincar te phi ngi la pen he te phi ten dai bang ngi kwa e phi ba phin bet na ta da ngi mai bang ngi sneng e phi ka ching sen chungi kumde bang ngi isi e phi de na ma bang ngi et palat na ta da ngi kwai phi ba phin ba ti nakabanda ki samla ki bapet yakini ka program ken mau barbor ba kadai kamba ikomen na ilo mo ba ki kimi ki pa ki sneng nani ki mayangi namar ba ki iet yangi bat ka kami hi ki banlong barbor ka parlok ka bajantam jeng ki khun nama balai shoba pen pawe ki jing e jong pi shi ki parlok ki para jol le se shi ki brio ki ba phekan du ang ni hantai hendrenga sngo hi ba ka kami hi kadai ka baning kong ka badi bantip la ka long ki jing e ne la ki long ki jing sngo bhala ni la ki long ki nu ki what ki achievement rule sik be ki yo ma ki di ka kami hi ning kong ka di bantip khanang ba kumta kan te ki jing dei hapdeng jong ka kami bat ki khun tingi la poi atat shaka bakut jong ka ni ka program ka ken tay mer jimut te shoba pen kut kumba ka julong ma nga kwa khendiat shikantian ar kantian ni shilain ar lain ka e ka khubor angin phai shapi ke e ka khubor ka ba phidon ban a ye ki long kami ki ba pe ya ka ni ka program ha ka ni ka por ka ba menta Lisbon Ibanisha tinakaliang junga mo kum ka kami kristan ngakwa ban ai shapi ki long kami bar okhan kumbangile kran mentabun playo asngo bat playo iru te kakamram jungi ki kami sisha kalong ka bakhya do kata-kata ndrei habangi yai rangkat badulai ngi duai barabor ngi e iki khun ngi ai ka jing e iki ngi ai ka jing shania aki ngi ai ti ha ublai na do mastap hadu bandamit ngin sham barabor baki khun ki lai bun na ki e bar khoi ki jing sniu jong kani ka parthai wat lada bun ru ki bal angom ndrei ngi dang yo iru badang bun balai ki khun kristan jungi ki banang ko ngu iki kimi ki pa tika shong hangi ki long kme kham tam me ba in ai kata ka jing shakri ka ba hok ka ba na du ka do nuot in ai ka jing e kata ka jing e blai ka jing e ka ba sngur mo mdei bangi ai mon ka jing ai mon bun sien ngi sngo ka bangi ai ka jing e noi kam dei kata ha bangi ai ka nu ka jing ai kum hagi birthday mo ngi ai subhai ki yong pet khun kani ka jing ai mdei bangi shu ai namar bangi yo kum ni khlam da tre imei jong phi ani mi e jong phi tre shi tom de khun te kani kalong ka dak jong jing e ye phi ba phin sa jing kan mau ha kani ka si kha jong phi te phi de ban long patip sngi phi de ban khra kot bha phi de ban ya sha phrang wat ha ka jing im siam ru shong hangi kum nu bangi kan toy ki khun bakin lek sha kita ki jing hikai niam kum haba andala wai kamas khna mong idon kamas barabor kamas jong ki khna tengin kan tu yaki bakin le hikai niam yaki khun chinrang ngin kan tu yaki bakin le long ban join ha ka jing long jong ki khna duan namar haba ki don ha ka tu ka seng ki yo bun ki jing ai ta ka bagi yo i hang tu hakmat jong keduan yo i kelendo yo i ya ki parakhna ro shibun baki shakri yo blai ro hang tu te kani kalong kajing ajimut jonga shapi kilong kemi kristan baro bun kilong kemi ki bale kata te namar yo i bat ni tip ro te
tengi kentu kham tam na kabanta gitu ki ba katu kan ni nangi ngim don por ti ban sakri ki khon dai ka dai ka kamram jungi wala dangi bon kam kan nu ka nuru la kum nu ka permit ni song lang bat ki khon ki siu jungi kuble shibun ti nakabenta ikong Melinda pat nga kwa ba pin ai ka kubor kham tam e she kitui kilong kemi ki badang shem jing e hadu men tamane banyalami ki kun shakalinti jong ka jing bhatis ngom bha ai lem ka jing mut nakabenta jong ki ai kuble shibun kong iba dengan ong fi ki kemi ki pa ki ba pe ki program habai pishem jing e wadu jingkelmen ka jing du jingkelmen hi ka de jing sang jong ka jing jat tengi dan ublei uba ju ayengi barbor ka jing kershan habangi pai shop belai ki jing e jingi ru ki cha bat kum kilong keme ngide bandan ha kiseng ma habangi dan ha kiseng ya kendo paralong keme ngila kan ban ya siate kata ka jing e ka ba mangingi don bat paralong keme hi ngi sya ya krishan iwe hamtam ki ba ki don sha kilong keme ki ba tang man krendu ki la jaw man ma belai ka jing jing cha chong ki mo te paralong keme be e ki ba pe ka program jingi mentas ngi wan sya khamat ban ya slok bat ki paralong keme rung ha kiseng kan thai rung ha kiseng ki ba per mo ki ba kentiu te ba ki ba pelat yang nak ta jing perkhat pelat nama lada fishang marwei teng ni ka jing perkhat de kala ban ya lam ban cha ka jing sneu de ngong ye pi ki long keme bero ba ngide ban ya jan cha ka balang ma ban dan ha kiseng kan thai ban jan cha ka balang bangin minat ru ban le cha ki jing kum ki retreat ki seminars mo ki ba ngi lingba ka jing attend jingi ki tu ki seminars ki retreat nei ngi khamlat te na ke tu ki jing sngo kit jing jar te marwei ba bangi yang tu ngi mat mo ki weru ki sngo ba ki weru ki don te le ki chong jing e te teng ha ba pisang marwei pisang ba kata jing e kala palat no handai let's say na pedeng chong kita ki bangi syam em kidang don ki we ki ba khampalat te ka we ngi dei ngum bandu jingkelmen ngi dei badun ka jing shania ngi dei ban trust yala de ngi dei ban trust ki khon ngi dei ban jan shok belai bat ngi dei ban turu ki khon ba ki dei ban don ha ki seng ki ba per ada ki don ki me ki ba don ki khon samla ki ba sedang ban ke samla ki dei ban don ha ki seng samla da maka to ka yarap ha ban kian na jing sneute bat ki dei ki khon samla jungi ki dei ban don du ha ki nu ki group ki kin hon ki ba kum ki kin hon choir mo bat mangi ki long kumer ngila ban join ki choir mo khanang bangin ngin la ate na ka tu jing perkhat ba tang mangas sem jinja te ka thai ka ta ling ba ki ni ki ba ngila ban wanra chakman ngila ban pelak kindet te na ka jing so sem jinjar mo te paralong kemer da fi sem jinjar do kan nor nget kamba nginum jinjar pelat ban ya kamaria testi kadai kamaria testi ke pada sem jinjar sama na lo baka punru yakal asha be mo na to kasnong hapor baka jisu sha sa nar panaru kat notam bela dari mangi ki bringim la ban sha ndengin sim kan yala de la kata ka jinjar jungi ka one day ngin sim ya kamaria ka bandai ka nong ya sa te ka bandan hak ti hak chat jungi te la dangi sim si sha ka kamaria testi ka kemi jungi na thai kita ke jing e nginum la ban khang la de ngi te kata ka de ka khubor ka bang ko ban IAP ke ba pe ke program jungi menta ba ngin shani ah boleh berbuat ngin chim ya kamaria kum ka kemi jungi ti sashi sien pat ka kubor ka bakini ki armut kilong kemi kila ai shangi menta bat kham tam e shangi ba pet kalong ba ngidi banduriap borbor yala di ha ka jingdwai ngidi ban pendam ha ki jingdwai nama ka jingdwai ke dikwe na pedeng kata ki sti ya da ki ba penya jan yang ngi ba dioble but kila ong ru ma ba ngidi ban long borbor om kitu ki badu jingkermen hande ngidi ban don borbor ka jingkermen but ngide ban pai khmat ru sha kamei beneng kamaria theisati kumba kila ong ba hapdeng bun ki jing e kam de ka basuk banyu i ba yala ujong ukhun ubala khaw bala pun ubala pen he pensan bo un sha sa nar phana nani bo un yap halor ka ding phana te kata ki jing e ki bale se phi kum kilong kami phia kan du le se phim patla banya phliu ki jing e bat nu la ne banya selok bat nu na ma phi sham ba kata ka jing jen jar ka ba ban ni phi mo bila so kot lat hande tu pai khmat berbor sha kamei beneng ba yet bat nganget scam ru ba lingba kani ka program ka kentaya mirjumut halor kani ka phanga bangilawan ra ka kamram kum ka kami ban kintiu ya ka jinget jong ki khun hayeng hasam kan ai jing men toy shibun e yapi ti sa sisen par ngai khuble yapi baro arngut khuble shibun nam ta ka por ka bakodor ki jong phi bat na kalyang ka Don Bosco Media Network ka khuble kit bok kit reng yapi be pinang yo borbor ki met ka bokot bakya bat pinang la ro ban no sinyang shik em lang ka salang ni na ka banta ki parlok jingi ki bapet sa sisen pat ngina poy siya ka bakot jang ka program ka kentaya mirjingmut ka episode ka baar bat nginang wan lam shu ya kani ka program ka kentaya mirjingmut na ka por habay day bat kiwe pat ki pangki bangin sanang wanra
Tisa sisien bat kublai shibun ni pi baro ki parlok ki bapet bat ki basngap yangi bat tonang yai ai men siam lam yangi da ka ba pi like bat subscribe ya ka channel jong Don Bosco Media Network kublai shibun bat ublai un ker khu ya pi bat kumjo yangi ro hang ni kublai shibun